Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. Ka kyntien kaba ong, haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me, ki kam ki shynriahti jong me, u bnai bad ki khlur kiba me la buh. U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u. Kane ka long ka jingpuson hapdeng ka jingïadei ka jong U Blei bad u briew. U nongrwai Salm u la nang ïa ka ban pyrkhat shaphang ka jingkhraw bad ka jingstad ka jong U Blei. U Blei uba thaw ïa ka bneng kaba khraw haduh katta katta, bad ki khlur ha sahit bneng kiba U Blei u la buh. Lada ngin peit da ki khmat, ngin ym lah ban mutdur ïa ka jingkhraw bad ka jingstad ka jong U Blei. Haba ngi peit ïa ka jingitynnad jong ka mariang, haba ngi peit ïa ka jingïar jong ka pyrthei, ka duriaw bad kiei kiei baroh, ngi ïohi ïa ka jingstad bad ka bor ka jong U Blei. Hato phi la nang ïa ka ban puson ban pyrkhat pat ïa kane kawei kumba u nongrwai Salm u la nang ban pyrkhat? Kata ka long shaphang ka jingïadei hapdeng U Blei bad u briew. Wat lada U Blei u la thaw ïa kine kiei kiei kiba khraw kiba ngi lah ban ïohi da ka khmat, pynban U Blei u shim kyrpang eh ïa u briew. Ngi ïohi haba u briew u hap noh sha ka pop, U Blei um shym la ïeh noh ïa u briew hangta. Hynrei u la wad ïa ka lad bad ka lynti ïa ka ban pynim ïa u briew. Haba u briew u bakla lynti, U Blei um shym la ïeh noh. U wan ïa ka ban pyni ïa u briew ïa ka lynti. U wan ban khmih ïa ka jingtlot ka jong u briew bad ïa ka jingduna ka jong u briew. Baroh ka dei na ka daw ba u briew u long kyrpang haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Namar la thaw ïa u briew ha ka dur ka jingïasyriem bad u hi. U briew u don ïa ka mynsiem kaba lah ïa ka ban don ka jingïadei bad une U Blei uba la thaw ïa kine kiei kiei baroh. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, lehse phim kynmaw ban pyrkhat shaphang kine. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah phin tip ba phi long ki jingthaw kiba kyrpang ka jong U Blei. U Blei wat lada u long uba khraw, uba stad, uba don bor ha kiei kiei baroh, kaba kham kyrpang pat shaphang U Blei ka long, U Blei u long ka jingïeit. U ïeit ïa u briew haduh katta katta. U don ïa ka jingpyrkhat babha shaphang jong u briew. Bad u la thaw ïa kine kiei kiei baroh kiba khraw haduh katne katne, khnang ba u briew un lah ban sngewthuh ïa ka jingkhraw bad ka jingïeit ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, ai ba ki khmat ka jong phi kin peit sha ka jingkhraw ka jong U Blei. Kham palat ban ïa kata, ai ba ki khmat ka jong phi kin sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Lada U Blei um ïeit, ngin ym lah ban long kumne kumba ngi long. Hynrei na ka daw ba U Blei u ïeit, u la wan ban khmih ïa u briew. U la wan ïa ka ban wad ïa u briew, u la kynmaw ïa u briew barabor. Kane ka long kaei kaei kaba phylla. Lada ngi pyrkhat shaphang ka jingïadei U Blei bad u briew, ka long kyrpang haduh katta katta. U Blei um don ka jingïadei kaba jan bad kiwei pat ki jingthaw, hynrei tang bad u briew. Bad U Blei u thaw ïa kine kiei baroh na ka bynta jong u briew. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin nang ïa ka ban sngewthuh kaba nyngkong ka jingkhraw ka jong U Blei, ka jingstad ka jong U Blei, ka bor ka jong U Blei, bad khamtam eh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u kynmaw ïa phi. U Blei u khmih ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Da shisha, wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.